Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Kum shi bynta ban pyrshah ïa ka jingkiew dor jong ki marbam mardih bad ka jingkiew dor ba khah khah jong ka petrol bad ka diesel ha ka ri baroh kawei, ki dkhot bad ki nongïalam jong ka Nongthymmai Block Congress Committee Shillong ha ka 4 tarik u Naitung 2020 ki la pynlong da ka jingïakhih da kaba rah ïa ki placard ban pynpaw ka jingpyrshah ïa ka sorkar National Democratic Alliance ba la ïalam da ka Bharatiya Janata Party. Namar ka jingbymshah jong ka sorkar jylla ban ïalum paidbah na ka jingsaphriang jong u khñiang jingpang coronavirus. Ha kane ka jingpynlong ïa ka jingïakhih ba tang shi kynta kaba la sdang ha ka por 11 baje mynstep bad pynkut noh tang ha ka por 12 baje shiteng sngi, ïa kaba la long ha madan jingkieng Nongthymmai Shillong ban pyrshah ïa ka sorkar jong u Narendra Modi, la sakhi ba ki don tang 10 ngut tam ei ei ki nongïalam jong ka Nongthymmai Block Congress Committee kiba kynthup ïa ki samla shynrang bad ki samla kynthei. Ngi sngewthuh ïa ki jingeh jong ki paidbah ba halor ka jingkiew bad ka jingleh jong sorkar India hapoh ka jingïalam jong Prime Minister Narendra Modi bad ka ba ngi khot ka NDA government jong ki, ba halor ka jingkiew jong kane ka petrol ka diesel ka jong ngi ha ka ri India jong ngi ka ktah shibun, khamtam eh ïa ka imlang ka sahlang, ki baduk ki basuk bad khamtam lei lei nongshong shnong jong ka ri India ba ngi face ka jingeh haduh katne katne, ba ngi sngewthuh shai kdar ba ka jingleh jong ka sorkar India ka ktah ïa ngi ki baduk basuk. Kum shi bynta ban ïashim, ban ïasnoh kti lang bad ka All India Congress Committee ha kaba ïadei bad ka jingkiew kynsan jong ka petrol bad ka diesel. Nga shu kwah ban ong kumne shi kyntien ïa ki paidbah jong ka jylla bad ki nongshong shnong jong ka ri India. Hato ka dei kane mo kata kaba u Modi u ong achhe din? U Modi u ong na khaunga na khane dunga. Nga ngan ym bam bad ngan ym shah ïa kiwei ban bam. U Petroleum Minister u ong ba ka jingkiew dor jong ki petrol bad ki diesel kam ktah. Hato kam ktah seh ko ki nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya? To tip ba ka jylla ka jong ngi, khamtam ka Khasi Jaintia Hills, ngim don ka jong ka railway station, ka ktah. Bad haba kiew dor ka diesel, ha kiew dor ka petrol, ka kiew dor ka marbam ka mardih. Ha nga bad ka Nongthymmai Block Congress Committee, kane kam dei ka sngi kaba bha lane ka sorkar kaba bha. Kane ka sorkar ka dei kata ka sorkar kaba bam bad kaba bam ïa lade bad kaba bam tyllong tyllong ruh ïa ka ri. Bad dei na kata ka daw ba ngi pyrshah ïa kane ka jingkiew dor jong ka petrol bad ka diesel.